Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Katba ki khynnah bad ki samla ki dang don hapoh ka shuti na ki jingpule jong ki, ka shnong Jaiaw Shyiap bad Lum Pyllon ki la pynlong ïa ka taïew tamasa na ka bynta ki nongshong shnong ba kin ïoh lad ban ïashim bynta ha ki tamasa bapher bapher, ha shuwa ba kin pynleit jingmut noh ha ki kam ki jam bad ki jingpule nangne shakhmat. Ïa kane ka taïew tamasa la sdang ha ka 7 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot 2019, ha ka jingïalang kaba la long hapoh Community Hall cum Sports Complex kaba don hapoh Jaiaw Lum Pyllon Block 3, ïa kaba la plie paidbah da u MLA kane ka thaiñ, u Bah Adelbert Nongrum, uba la long kongsan ha ka jingïalang ryngkat ka jingdon lang u chairman jong ka kynhun ba pynïaid ïa kane ka tamasa, u Bah E Shanpru, u rangbah shnong, u Bah P D Nongrum, bad kiwei kiwei, bad kane ka tamasa kan kut haduh ka 12 tarik mynta hi u bnai. Ha kane ka sngi la plie paidbah ruh ïa ka jaka leit shabar, ïa kaba la tei ha ka jinglut kaba la kot 5 lak tyngka. Namar nga sngew ba kane ka bor kaba ngi donkam ban pynïapher ïa kata ka jingkwah bad ka jingdonkam. Namar ka jingkwah bun sien ngi lah pynbiang la ka kmie ka kpa la ki jong ki khun ki kti. Katno tam ha kaba ïadei bad ka kam synshar khadar. Namar kata ka daw ba ka jingdonkam ka long kaba kongsan na ka bynta jong kiwei kiwei. Khamtam ïa kumne ki sngi bad ki por kiba mynta, ka juk jong ka jingkylla kaba ngi ïohi ki khun samla ki jong ngi kiba tang ka rta ba tang 20, 25, 30, 35 snem ka leit phai noh na kane ka ri, na kane ka pyrthei. Balei? Namar ba kim ïoh lehse ka lad ka lynti, ka jingsneng ka jingkhraw ka riang, ka jingkyntu ka jingkynpham, kita ki facilities kaba ki donkam ha ïing ha shnong. Ngi donkam ban recognize ïa ki, la ki don kiba don ka sap ha ki sports, ki jait sports bapher bapher. La ki don ka sap ha ka pule puthi. Ka dei ka bynta ka jong ngi ba ngin kyntiew, ngin ai mynsiem, khnang ba kin nang long kita ki atiar kiba wanrah ïa ka jingshngaiñ, ka jingsuk bad ka jingpynlong ha kane ka ri ba ngi ka jong ngi. Kaba ngi ïohi mynta ka jingsniew ka nang kharoi ïa u pynkyndong. Nga sngew ba dei ka por ba ngin shu kdew kti, lane khmih lynti ba ka sorkar kan leh aïu, ka District Council kan leh aïu, ki balang kan leh aïu, ka shnong ka thaw kan leh aïu. Ngi donkam ban kylli ha lade ma ngi kum ka longïing longsem, kum ki kmie ki kpa, ngin leh aïu. Namar ba ki ong ka ktien nongwei, charity begins at home. Ngi donkam ban sdang na la ïing, na la rympei. Ngin ym lah ban ïohi ka jingkyrmen shabar, ngin ym lah ban ïohi ka jingkylla shabar. Ka jingkylla kan wan na lade shimet, na la ki longïing longsem, na la ki rympei. Dei namar kata ka daw nga ju sngewtynnat namar ba nga leit ki program bapher bapher, khamtam pynkynmaw ïa ki dorbar shnong ba don burom. Khamtam hapdeng ki por, ka juk ka jingkylla, kumne wanrah ïa ki jingkylla na ka bynta ki khun samla ki jong ngi. Ngin pynlut ka por ngi kum nongmihkhmat, namar ban shu long tang ki nongmihkhmat kam biang. Ngi donkam ban long ki nongthaw aiñ. Ngi la khmih lynti ban mih shibun ki nongthaw aiñ, ki la mih ban ki nongthaw pisa shaei ka kawei. Ngim don aiñ kawei ruh ha ka ri ka jylla ka jong ngi. Mynta ki dorbar shnong kiba long kiba skhem, kiba khlaiñ, ba ngin lah ban wanrah ka jingshngaiñ ha la ka jong ka shnong ka thaw. Namar mynta ngi ïohi ka jingma, ka jingartatien kaba i shyrkhei, kata ka sense of insecurity ka jur bha. Ngi ïohi kaba ym tip ka lawei kaba kumno na ka bynta ki longdien. Kan myntoi ngi peit lada ki la ngop ha ka jingsniew, ki jingpynshoi, ngin sa ban ai pat ki facilities lada ki ha ïing, lane ka shnong ka thaw, lane ka sorkar. Nga sngew ba kane ka dei ka bynta kaba khraw ba ngi kum ka dorbar shnong bapher bapher, to ngin ïa nang ban pyndonkam ïa ngi ki nongmihkhmat. To ngin wad ïa ki lad lynti, ngin ym shu hun noh tang kita ki public drainage, ki public toilet, ngin ym shu hun noh tang kiwei pat ki development kiba long very temporary, kiba long tang shipor. Ngi donkam ïa ka sustainable development na ka bynta ban tei ban pynskhem ïa ki khun ki kti. Ka khmih lynti ba ka lawei ïa phi bad kane ka bunglow ki dei ka jong ngi. Namar kata nga khot ïa phi ki khun samla, to pynkynmaw lade ba phi long kum u tyrnem. Da u juh u tyrnem ngi lah ban pynpait ïa ka ïit, ngi lah ban pynshna ban oh shrong, ban pynwandur ïa ki nongñiuh kiba ngi kwah, la ki dei ki khynnah ban thoh ki alphabet, ban pynwandur, ban shna ïa ki nongñiuh kiba ngi donkam. Hynrei da u juh u tyrnem ngi lah ban pynpaw. ïa ka ïing. Ka dei ka jingim kaba ngi jingim phi na ka lawei. Ka nongshim shuh shuh ka bor. Nga ai khublei snem thymmai ba suk ba kmen. Nga ai khublei ba u snem thymmai ba dap ba biang. U snem thymmai uban ïoh lynti ba U Blei u synshar ïa ki longïing ki longsem jong ngi, ïa ki dohnud briew jong ngi. Namar sngewlehraiñ ba long ba ka ri bynriew ri bynriew. Hynrei ki jingjia kiba i shyrkhei ka ban ngi sngi ka ban ngi por.